Kublai pi baro at ngapediang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Setangkat nola deka sokar jela kam husiar bha nakrukom bam hati kit kulai jongka kejela haki kendiat senam banwan kan sesyak telep hakaram ka basir khai bat bon kinong shong shnong kamtam ki beim kendoi jak po kin yap tangan lot nakaklam jong kejing dok jing kerdo wat ki jing don jing em kejela ro kin sedok lot nakajing syak penjot jongki hakabor basir khai jong ujumai ba kabam sap thek kumbakari khasi ka syak penjulor Cisen kesengi hau jumai ba jong kesnam khat pras pa khandai punyo bat ki pateng ki ban sawan kin sayo I satang ya ki sok liang ka jingsha penjot na ka jinglong bam adkar ki nong sensyar ki babat ya ka bor ka ikhtiar ka sensyar ka khadar jong ka jala bat ban pen ko ngu ila di ban lait na ka sarong hangamei ka mansim bi bat raha spa bor bat buram tangila di hanrei ban bo hakmat ya ka jing biting biang jong ubabon balang ka jing bamdan ka jing kikli jong ka sarkar ban train ka banta ka baha ka miat ka roy ka parlang kum ka wei ka jala ka jing bam tengka ya ka spa ka pheu jong ka jala na ka banta kilong den man den hanrei ban shubam do kat ka badon menta ka le sarong don bor ka impoho pahai na lor karam ka basiran jan klem jing kuslai ya ka ei ka ban sajia hadin habot kam dei ka jinglong ka bangi kum kipat ba ka jalangi habban yaro na markam yalam ya ka jala syaka baha ka miat bat ka roy ka par dang shen u comptroller but auditor general jong ka India lang ba ka state finances audit report ba ya dei bat ki kam pisa tengka ka sarkar Meghalaya kala kentu ya ka sarkar jala ban wat ikilat kenti ban siu ya karam ka basa jong ka shiranjan haswa ba ka yo ka kot jong ka jala kala ban klem na ka jing dabram ni na kata ka debt trap hoi le dingi pai shikani ka banta kam dei so tang ka jing sngau le ran henrei ka jing snu si ka bakraw ro ban tip bakat kum ka kai phot jong u CNAG ka Meghalaya kum ka jala ka bru spa ha ka jing don jing em jong ka manta ka jan poi pen ban shaka kadan ka basaw marbot bat ka jala Manipur kum ka wei na kita ki jala ka badap ramtam hari India la da khen na ka cross state domestic product ni ka jingla jong ka ban pen mi pisa hi na ki jing don jing em jong lade ka kai phot ka yo tho ro ba ka ram jong ka sarkar Meghalaya kalanang kanton na ka por shaka por na ka jing bon palat ka ram pa ka shim na ki yo ki hat karam bat advance na ka sarkar India ban penbit penbiang ya ka consolidated fund ka way na ki account badan kam bahajong ka sarkar namar ka pisa ba ka sarkar ka yolom na ki khajna bat ban seiro ban pelut na ka banta ka roy ka par ka jala ka dei leng ba jong ka ni ka fund ka kai phot ka yotho bahus snem mang tangka arjar arpu lai ka public debt liabilities lani ka ram ka babon jai ka sarkar jala ka record shadow ka khat 100,000 ruspa lai punyo point khat ar klot tengka nakane hado khat wei hajar arspa prapusan point san phokru tengka ka dei ka market loans shejar lai spa khandai phusaw point not south tengka karam balasim na ki jaka airam ni ki financial institution but 8,000 point san phok prakru tengka pat ka loan but advance but yo na ka sarkar India ka jingkiu karam ha usnem 8,000 arpulai kalong khat 8,000 tispa an point khandai phok praklur kabalakiu hado arpo point lai phoi percent na usnem mangtangka 8,000 arpo ka jingdap ram ban pen biang ya ka consolidated fund jong ka sarkar jala kalakiu hado arpo point nyo phosau percent hausnem mangtangka 8,000 arpolai arphosau no usnem 8,000 arpolai nakadaw babon karam baka shem nakiyaw ki han kabalakot shedo ka khatlai point nyo khandai percent nangta hado arspa san phulai point khat arklo tengka klem khen ya ka loan baka sarkar jala ka shem barabol ban compensate ya ka GST ka bakiu hado chispa iwei spa ndrpawei point khandai percent house nem mang tengka 8,000 arpolai na usnem 8,000 arpawei ka sarkar Meghalaya ka fail ro ong ka kai phot ban kot shaka thong ba arpu pra percent banyan kad apdeng ka platengka jong ka sarkar bat ka GSDP kumba labo da ka Meghalaya Fiscal Responsibility and Budget Management Act 2006 na kamanta usnem mang tengka na do 8,000 khat pra khat khandai hado 8,000 arpolai omla syo ban mudur ni sngau tho ba hakno krukam ka sarkar Meghalaya jongi ka pelut ya ka pisa upat ba hado ba ka haban kit ram shiran jan kumni palat ban ka jingla joka ban permi pisa hi nalade
habaka roy kaparu ngim da yo I bakan don hado kata-kata penban ngi yo I bab shubon tang kita ki jingbo mau nong rem hang ni hang tai ban haki snong bat kita nong kendong lei te omnon kam ban ya kren hisap hang kata ke development ikumba kamlong applicable haki jaka ba shkendong jong ka jala bat bon sen ka roy kapar hami khalia kolong urban centric shaba palat hato demo ba ka jingkit ram bon jong ka sarkar jala kadai ba ka hab ban pelut klem jing mi ban siu yaki honorium bat ban penbiang yaki jungnan kam jong ki babon ki political appointees jong ka ki bakan thup ya ki chairman vice chairman co-chairman advisor consultant bat ki wei de hato demo baka haban pelut bon na kabanta kita masa yele ya bam bat jadi snau pha da ka jing thmu ban kan tiu ya kita ki kam jung akai pathai ha ka jala nila bandai penban da ka jing bon plat ki scheme ka sarkar be involved da ki phau hajar crore tangka ki bam shem lala ban pentrei kam thek kat kom kata ka plan but estimate ka ba isar khai kalong baka jala jongi kadon shibon kita ki scheme ki besukut tang ha ka jingbo mau nong rem ha kaleng ki chaka bat constituency ka jala tang ban penbie ya ki pai ba kham tam haswa ka por election kat ba ki dei patang ki scheme shna pisa ki ban pen kemen pen sngo bha bat pen mentoy ya ki khendiat ngot ki badon ha ka bor bon ro na ki scheme ne ki project ba ka sarkar ka shna thamai de ki spa klo tangka ki dei kita ki one time scheme ki batang shipor bat kimlong productive na marbon ki kelas ap no bat ka sarkar ka shu khain ya dep no tang ban yo ka mai spa jam shisen na kawai ka scheme ne ka project da kita ki para ba ya don bor tip lakan penmentoy ni empat ya kejala haki por baro kum kita ki sustainable scheme kajing bon ki audit objection kajing yadai bat ka komplut ya kapisa da kitnat sarkar hakachi snam ki long ki bam kaisyo ki badawa ya ka sarkar ban juba pensyai hakapor ka babiang khanang ban yo drop no la da ki jubab jing pensyai na ka sarkar halor ki irregularities ki long ki babiang bon sen ka sarkar ka khinsting halor kani ka banta ban penbiang ye ki jubab ki basai halor ki babon ki jingduna ki balalap da ka audit team ka bami na kadaw ka jing bamla jong ka sarkar ban bot ranti ya ki financial rules ka sarkar jala ki bayahab ki bayarap ya ka sarkar bandon ya kata ka fiscal management ka babiang bat ka baklan nang ta ka jing bamla ki trat sarkar ban submit ya ki utilization certificate bat ka jing bamdon ya ki clear object of expenditure ki long bon sen ki flaws ni ki jing ko jong ka sarkar ki bapalong ya usi an ag ban sa claim drop ya ki audit observation ki ban sapau pat hakakai pot jong usi an ag ban pen kun ngasukwa ban bo ya kan ka jing kali hato kalong appropriate mo ya ka sarkar Meghalaya ban kainsting ban penbit penbiang ya ki jubab halor ki audit objection ni observation ban raise the audit team jong ka office u comptroller and auditor general jong ka India lengba ka office jong principal accountant general audit ka Meghalaya lada ho na ka kadaw na malada ka sarkar kalong serious halor kani ka banta kan light na shibon ki jingkit ram bat ki jing pedon kambakla ya ka pisa jong upat ba bon hi ngitip ba ka office jong u comptroller but auditor general jong kari India ka dei ka supreme audit institution jong kari ka bala penkup board kerpang dak artikel cispa sapupra jong keriti sensyar ban pet ban kemi ya kurkom yo bat pelut ya kapisa pat ma hakurkom kababiang da ka sarkar India bat ki sarkar jala bat hakajuk ka por ka deiro kata ka statutory auditor jong ki corporation ba bay pisa da ka sarkar ki autonomous body ki company ba ka sarkar ka don equity share bumduna santhawai percent bat ka lokpal ro ya ka finances audit report jong usnam mang tengka bal pen kre bat pen mi da ka office jong usi an ag kat kum ka jing lap jong ka audit team na ki jing khain jing dia ka sarkar hab ban pha pat shu president bat governor ka jala kat kum ka kandon jong ka article cispa san phawai r kerti sensyar ya ka ba anra pat hakmat ka parliament ni state legislature kat badai na ka banta ka concern public accounts committee jong baro artli ki yeng dor ba thawan jong ka ri bat ka jala ba kan yo ban pe ban kemi ban yatir yatai bat ban rai kat kum ka jing sham bat ka jing snobit jongka Paralog play shibon ya kapor jong pis ngoba watlet ban like share comments bat kum joro ban subscribe ya ka dik YouTube channel jonga na kamenta QA bat ki video